Ubah Commander Shang Pliang, Presiden Meghalaya Filmmakers Association, ula pendapat ba haka pratarik ban penlong ya Meghalaya International Film Festival nadu ka khatsau tarik haru khat pratarik ulber. Haka ni kasngi Manij Singh, Regional Director, Indian Council for Cultural Relations, ula pelaj patba ya ka logo bat website joka ni ka festival. Ubah Commander Shang Pliang ula kentu ki kena skul bat ki samla pule ban one page ki ni film balashna de ki director bapau nam ka perthai. Ulay thu hakitay kisni en pen I hadu nyau pau teli ki film ki ban kentup ka film bapau nam nari Norway nari India bat na kanikathan. Balajo ni kan sedang ne o kan tanglong ne kan long shoot ne mata kasih kadai tang ba kum kadak ba kan festival ngin perlong ben dan takadau ni la pelak ka website bagi ke logo mata kasih. Mereka bakam kungsan kadai kumbangan ong kadai namta jam PG media yang seban ai play bi ki bala ya don lang hakani kapor. Kumba PTP ketika festival kejongi hagjisha ngilapu bakan long ha ubnai Desember kendai tarik hado kendai khalai jong Desember dan rai nakadau jong tu kejingjia mukro kadang kejingjia kejingjia siap jong ki parado prasnam de warga government lo kelakan selot ye kini ki festival ki jongka de nangleng jungi ro kum kaseng newsgo bangi di bandon ka jingsgo snolan namta ka jaj beriu namta ki parari namta ki parado prasnam tingim sudon kata ka bersim bat ong ba tong ini le teman wat lak hoy ke film kamnari ke kata masa begini syat erwai begini syong pohon ya page film dari wat lak kata ru ngim snow syong nomrim ba mangi lesing ini ya page ki film ini ya teman kata katu kejingjia asosi kadon jadi nang tak kadau ngilahapan postpone lo ini festival bat nakwa ban pentip mentakasi kamtam lumpa jung lemba jung PG media bagai festival kejongi mentang labu ban penlong haka khatsau hanu ka khat pratarik jong ubnai leber kata ubnai banwan bat kumala patai do ba keni mene ki film kedon kumba nyop pau tuli ki film ki bangi ngin sapun I hartika festival ka jaga ka bangin penlong kendai hang ni hapo State Central Library kindon ki film na syabar kindon ki film na wipat kiri kumala patai da bakeni nan ta na kadikat dong ka time North East ka jongi ta kumjuru ki film kasi ka jikmu jo ka festival kalong pi namar ba kan ngi shim ba ka industry ka jongi ka film making ka jongi kan dai wai la ki industry ka bala ban ai kam ai jam ki samla ki jongi kamtam lai na ka por ka jukran ba hakan kerdu kam kerdu jam entah yu ki sama gila perlong wadi kijing ki rega jungong ba wan la ka government ka pendapur ya baro ki pos ki badan ha ki department of repair kan nomut ki banyo ka ngit scam pakin tap ki lat ngut re ki banyo non ki hajar ngut na kata kadau kan nomla ban perlong ki samla ki ba don kam ban ai kam lut ha wat la ka government ka pendapur ya baro ki bagan si pos ngak buru ini jing terpat ba nariya ki paiba chung ka jelan bakin yawan ban sakhi yang festival haga ni festival ni kwa ban register lupa ni kwa ya ki samla bakin register gani ka registration in shim shispa dingka tam dari kolong ke bai page film dari kolong tang bengintip kanongot ki banwan nama ba shi pirsim shispa dingka pila ban page haga no hall new public film free nangta ni yakini ki samla ki register in ailu ka sha ka do ki te ita shispa dingka long ayu long tang bengin yo ban tip ya ki registration tinga kwa ban khot ya ki samla ki bapule ki college nangta ki bapule haki school ba aper bakin ban saki ya ki festival makin don ru ki student na ki wei ki jela ki ba kwa ru bapin yo ka interaction hapeng jompi bakin don ru ki director ki ba paunam ki banwan kentup na ka Bollywood ban na syabaro hak ba pila bani interact baki ndaladat ka film pila bani kran bani pin interact dese pila ban keli kan inspire ye pi khamtam la fi kwa ban long nong shina film de kadi ka jingtmu ka ba ngi kwa ban long ini ka festival ko magalong kamne tang kata ba ong ka tamasa nai kumno bangin bil ya kata ka film industry ha ka jela ka jongi bat ngit scam bat ngayo I ba ka dot ka jingkerman ka jela ka jongi bat ha don ke jingkermen pa lada gilala shisha bandon di kisnama hall hak leng dijaga dan ke industri kijungi kan sakiu bat kibabun la se kilala ban plan ru ba acting kan de kawai ki career ki jogi hadu mental se ngala ban ong kibabun kisamla lada ki plan ki career jogi hak acting ko ai kadang kampada ai that ni kata kamai na kamta jogi ringan ni skam nam ne shakman bala na ila don ki jaga pani ki babiang
ki samla ki badan sap ki laban plan ru ika karya nam ta ki